kalong ka jingker khu ka bakrau ya ka kur malai bat ka bakham nyar koj ban syam ha kine kisngi jong ka ne ka juk ka bamenta. Ha ka bamenta ka sngi ka khan reu tarik unai tung hajar phulai ka ying ka sembat ki khun ki siu jong ka mei diana dion malai kila yo ban rakhe ya ka lungkhu sngi kha ka jong ka bashispa i wei snem. Ha ka ne ka sngi lawan ban kerkhu kerdo dai father Joachim Eka bat ha ka jingadon lang jong ki khun ki siu jong ka ne ka mei na kalyang ki khun jong ine mei kila ong ba ine mei ha ka por ba idang dang khlan I julong barbor I batresh tom I basmat ban thanjan bat ban rep jing rep hadu menta ine mei ila don khandai ngut ki khun bat ar ngut ki balabam kwai hadwar ublei bat nyongut ki dei ki badang im dang sa hadu menta menne bat na ine mei kila roi lapar hadu arspa ngut ki khun bat ki siu kabakham sngau tenat kalong ba ine mei ilala ban penroi ya ki khun ki siu hadu ba ilai yo ban penlong ka wei ka snong hapo ka te ka dong ka than na kalyang ki khun ki siu barok ka wei kila kit bok kit riang ya ine mei ba indang don ka met ka basat ka bakhlan ba indang im shong pra shong chang wat hapdeng ka jinglong temen ka jong I Next, second baar. Kane kajir ke badde jong email kade kaba namar hagane usnam radap hagane kaju batrik ngila rekhe ye kajingda bashispa te benta kasni kade kajir rekhe kaba kade kajing dap ba chispa shisnem ji tangi kun ksiu kidon chispa sa pusan ngut bat ki kun khnai bat ki kun miao ngila don chispa nyu pungut siparang idon khandai ngut nyongut kenthei arngut chenrang iwe chenrang ila khlatno teke bdang im menta ngilong satang prangut sang nyongut ki kenthei bat iwe chenrang katkum ke ji jingi ki khun ka bai me sultanat kalong bat khidang step akapor nandu kapor arbaji arsidang bat khidang step bat bersят bantiu hadin kata ka jisat jingtiu kamut ba ka jing sultanat ji kalong balik tre halangkha nang ta bat thanjan kita gede ki jing tre ki bam I sultanat katkum ke ji jingi ki khun nadu bai pa elakhlat ha ka pratrik bnei banyo 1000 khandai spa khandai pupra menta kladon ar pu sau sunam ya email lakha ha kamde ha kane kejaka lakha ha sunong pamot kabadon hang te hajan mersiang ha kabadon lai teli kiding jiri bat lakha lang yaki ha kata kapor bat uwe parlok bana molong tang taru laklat no de ha kita gisnam kebangi satip ba kajingdap jong uta kapor bo laklat lapoi ya ka khandai pho prasnam hadin katu giwat jingtip ba mengir ngi setip ba ya meru lakha ka chnong pamot ka bahajan umusiang ei kidon laingut ki kenthei ba laingut ki sinrang tena kita ke laingut ki kenthei menta kedang yadon iwe hang mkon ha lumpata isa harngut kidon hamulong medu bat I medon te tang ime jingi bon poisone tena ki sinrang baro ke layap te ki bedang sa menta tang ki kenthei laingut aku apnong nam tai mei kanya kade gajing dap chispa chisnem jang ime kalong gajing timen nak banta ki khun ki ksiu gujing I ha gajing dap chispa chisnem jung I ngidap da gajing timen shisha bakane jalong gasni jing sa jing kan mau jong ka kimi jong I hakane kapor mi panpau ya kata gajing sung shisha ya ime na mara kuma kane gajuk ka ba mantangin duyo shisha kata kakimi temen ka ban im daki palat spa snem telang ba ka jingkor khu ka jong play ba ngi sisangi don bok sisa ta ka jing ya don ni sa play rangkat bat ki khun gi ti rangkat bat ime bat ipa ba le chadwar jong play ba ni ai sisa ka ta ka borong ko bakraw yu play mi rang yo ka kami hadu ke digi kelmat telang ba ka jing don jeng me mengi gi khun gi ti ngi lai roi parum pare lang ba ka jing im ba ha jeng me ngi lai roi ma du kan ne bat ilala sisa bandri ban sumar ban tudup ini ki khuni ai ka nuksa ka babhana ka banta jumi ki khuni ki te don bok be banang ne sakmat wala da pidon na ka jinglong temen ro ble la ai pi ka ta ka jing ko jing khia wala la ha jinglong temen ro ndai bidang don rangkat ban ni ki khuni I dia ka dot khmat ka jung pi
ตัวนังอิ่มชุมปราชุมช่างได้ต้องการเป็นอีกคนกิกตี้บัดนี้กี่คนสู้คนไม่ยอมมีดงพีขันทำไมเองนู่นแต่มันอีหลายยับแต่ศาสนาเองใช่แต่นังรู้ว่ายับก็ไม่อีแต่อีกนี่มันจะมีก็ได้อีกสิ่งสักนังเรียนสมาร์ทนังอินแบบya dari situ dia dekat. Ipan paru je sungu ya kikun kiksiu kamtam ya iparang ba jong kalung sunai presiden ba kamtam lele ya ifdar jokim deka balawan menemustep an pule kamas na kamtaji hang te ha yemune paris bat ibalawan samru ya balawan airu ya kamet basnam jisu ha ya ime tengi penpau kubesbun ferari ya kajing sebun nyumpi ya kajing lapor jumpi doble nang ai ya kamet kepukoi bekia ba pinang lak menteri kambahan nak benta abris awan kajong utrai tengi penpau kajing sungu kamtam ya ifdar mbak ba dia ifdar dikim eka balawan ai ya ime kumka met jong jisu bat ma mer undon barbor teng kajing ko bekia tang kini kitin kubleshi ba Kan lagi? Kan ini coba. Kau dulu aja tu. Iya gue nanya. Kau ya don kalau belare Terus bisa saya lihat sekarang. Lepas.